Ïa ka film Besli yn sa pyni paidbah ha Ramona Cinema Hall Byrnihat naduh ka 31 tarik u Kyllalyngkot 2025. Kane ka film ka dei ka khana jingïeit kaba sngewtynnat bad ba myllung kaba la mih na ki them jong ka Ri Bhoi ba ïeit jong ngi. Ïa kane ka film la pynwandur bad pynitynnat shuh shuh da ka jingnang jong ki nongak, kata ki tyngshop bad ki puron ba thymmai bad ba tbit jong ka them Ri Bhoi. U Mang Akor Nongbri, u samla uba la pynmih ïa kane ka film, uba dei ruh u manager jong ka Ongyi Film, u la kyrpad ïa ki paidbah ka them Ri Bhoi ba kin ai lem ïa ka jingkyrshan da kaba wan ban peit ïa kane ka film ha Ramona Cinema Hall Byrnihat, kaban sa pyni naduh kane ka sngi Thohdieng kaban wan. Ka jingïeit ka dei ban bteng man ki. Bad lada don mano mano kiba pyrshah, ngan shim ma nga ka jingkitkhlieh bad ngan bteng jubor ïa ka. Lada baroh kin isih ïa phi ruh, hynrei tang ma nga ngan ïeit ïa phi man ki.